Shua bangin sedang ya kena ke video ngakar pat juria baru ki subscribers bat ki viewers jong kena ke channel kau bah like ya kena ke video bat subscribe ya kena ke channel nak benta ban yo shu ki khabar ki bede bat ka FIFA World Cup nang nashikman kumta per login ya kran phang ka we ka jia tu khana ka bak ta shisha ya ka donut perkhat perlog we Nongapkol ubala sau peus nem karta uba shwa ka Ïalehkai bun gibru ha ka perthe kim tip setia ya u hanre haden tang khandai peu minute ka Ïalehkai ulukala long u hero ba ka perthe baro ka we ka kran phang jong u une ude Nongapkol jong ka Cabo warde u wozinha ha ka FIFA World Cup arjar arpunriu ka Cabo warde ka lekun Pyrshah ya ka Spain Haswa banstang ya ka Ïalehkai bun ki pajba ki ngeng ba ka Spain kan job subha namar ka Spain ka de ka tim ka ba khlain ka ba don bun ki rang Ïalehkai ki ba paunam bat ki ba don jingyo jing job ha ka perthe hanre ha ka football don ki por ba ki jia tu khana ki ba phla ki jia nadu basdang ka Ïalehkai ka Spain kala penlong bun ki Ïaleh ban thepkol kawe haden kawe ki kabuk siar ki wan ki nong Krishan jong ka Spain ki lapan kre ban rakhe ya ka kol hanre hakmat ka kol don ka kenro ka bas kemha bat kata ka kenro ka deu wozinha man ba ki rang Ïalehkai jong ka Spain ki shot sha ka kol wozinha u save bait ya baro don ki save ki ba phla ki diving save ki ba itenan bat ki reflex save ki ba penlengo ya baro haka Ïalehkai baro ka we ulale hadu anyotli ki save ki ba khrau kat ba ka por ka dang yai ki rang Ïalehkai jong ka Spain ki nang du jing kermen hanre ki nong Krishan jong ka Cabo warde pat ki nang sngaw skem haden khandai phe menit ka result kala penlengo ya ka perthai baro ka we 0-0 ka Spain 0 bat ka Cabo warde 0 Nagbanta ka Cabo warde kane ka Ïalehkai kamut ka draw kalong kum ka job haden ka Ïalehkai legit ya wozinha kum man of the match hanre ka benta ka bakta tam ya ka donut ka tang wan haden haka por ba uyo pediang ya ka khusnam layo I ba ki ummat jong u ki tu ulalong uba sngaw khia bat uba sngaw tanat lang ulai thu ba nandu dang red ula he lasan hala ki me it bat pa e ula ong ba ki long ki e baro ha ka jing im jong u hanre manta kim don shu ha ka na ka perthe ula ong ba lada ki dang im manta kin sngaw sorong e ya ke ka ba ula le ha ka ne ka FIFA World Cup ula kran rush phangla ka kami ula ye thu ba ka kami jong u kamla ban one page ya ga ne ka Ïalehkai ka ba khrau tam ha ka jing im jong u kane ka de ka jing ang nut jong u hanre namar ki jing e ba pher ka kami kamla ban don lang ha stadium ha ka ne ka por bun ki nong Krishan ha ka perthe ki lakta man sim da ka kantin jong u bat haden ka ta ka we par ka jing phla ka lajia shwa ka Ïalehkai wozinha don bun ki follower ha Instagram hanre haden ba ula pendro ya ka Ïalehkai Pyrshah ya ka Spain ki briu na kaleng ka perthe ki la sedang wat ya u ki follower jong u ki Kiew state pha na ki pheu hajar ki kala shakila nang ta shaki million batang ha ka chisngi ki followers jong u ki lapoi shaki Palat san million plus kene kapan I baka football kam de tang shphang ka Ïalehkai ka deru shphang ka jingai ka jing ai tilut bat ka jingya khun hadu ka bakut wozinha ulapan I ya ka perthe ba wat hagarta ka ba sapheu snem ladphi dang don ka jing ngai halade phi dang la ban pen urlong ya ke jing post new jong phi munta ka perthe kam kan mau tang ya ki save jong u ka kan mau ru ya ka jing yai lenti jong u ka Ïaleh jong u bat ka jinglong ubarit hanre uba don ka donut ka ba khrau bat dena ta ka daw ba wozinha ula kala long u hero jong ka Cabo warde bat u hero jong ka perthe ha ka shimen